Kari kasi jungi kedon sibun ba jaka ke ba itnat balongkum ki jaka jengok kai dan iki turis ba ki parlok menta yang inalek ban pe ke we ulum ba paunam ha jeng kari jungi uta udai ulum Mawthadraishan. Lada pun poi hang ne ulum sayo ishai ya ke jingitynnad jong kari kasi pen yo iya ki wei 4 kilo kum ulum kelang ulum celong ulum kelai long sungun ulum semper ulum long sendri bat ki wei kilo laong ru ba phila ban yo i wat kilo Himalaya ru ha kapor barang step ha don ru kipung ba itnat saudong jeng ulum Mawthadraishan bat ki ba khoi clear sibun ba ki breu ki jiwan kai so tnat bat wan bam khana ulum Mawthadraishan kham tam ha ki banai telang